ni kong siap ngai kum le siap suk man sim ya phi baro ki parakor parakha ki ba don haka keleng ke bri new trap baka siap suk man sim kadai ka siap suk man sim jong ukon khasi penar ubabat haka khenkur ka khenka kum ukon khasi khara ban ladangi ngan batai ya phi ka siap suk man sim ngan chu batai lingkon khendiat kalamba kadai ka salang mat jong ga jai ben riu dei lingba ka siap suk man sim bangitip bangi thu ya ka deiti ya ka riti tan rai ka jong ukon khasi de lada ka siap suk man sim kam dan chu hang ni perthei dai ke ngin pedi ya ka perthei de lingba ka siap suk man sim pangila ban pedi ya ka perthei ya ka jing rospa jong ka deiti tan rai ka jong ni ka badai ka riti jong ka jai ben riu khasi de kita ke ka jing mot ka bayar jong ka siap suk man sim ka siap suk man sim hangi ukon khasi khara ubabat ubasno hala ka jong ka jing ngai tan rai ka long ban ai ngu kadai ka siat ai ngu ya ublei trai kan ran uba lingba ke jikar khu ke jong u hakisnam ge bala le ula the sai ke jikar khu baro ki liang la kalong ha ka rep ka riang la kalong ha ki long yeng long sem ha ki khun ki ti ha kamai ka keji ha ka pat ka kia ka bot por khat rai ula the sai ki ye ki rang kan sai ki the sati ki ba mo ki spa man sim jong ka ben jai ben ri jong ni te de lingba kita ki ba penlong ye ngi ngin shat ngin penlong ye ka shat ka komen kum ka fitip ni ba ka shat sung ben sim ka dei ka don ka jing benta bat ka kolsior ba ka don ru ka benta ha ka niam ka rukom te baling ong bumta na marba ka syat ka kemen ni kadai uso jong kaniam ude uso jong kaniam ban ngam jeli kata ban sangam hakini ki skit sur sing jong ki new skit ke bang ini don teling bang ki new skit ki dan sibun ki jing batai ki bahalen da jong ki sur sing ki ban bat halang ki ban batai ya ki jing long jong ka ben re jong ni la kalong hakaliang ki kan thei la hakaliang urang ba te kumno ba ki syat tau yar ki ni jarang ba ki kan thei mdei bang isu tem ya ki sing isu syat kumju si kumju ndai ke dadon da ka sur ke dadon da ka skit ke jingmut bat ki babatai dunia ya ka kom syat ke jongi te walla kalong kaniam ke jongi kalong kapni ba ublei udap lut ha baro ki om dei tang hang ne alumpong hayeng hasem hala ka jong gor peyeng idan ublei hayeng ru ba ngingu ngidam ya la ublei ha ka jong kalong yeng lok sem ka jong kalong pur long jaj idan no jong uba gopnia ya ka jing em ka jongi ya ka long yeng long sem ya ka long pur long jaj ka long khon long ti long khalang man kong ta ter dei ha kata kanong rem ba la dengem yo ban ya makana ha pedeng ka jing wan yo ka khlam rai ni penlei ye ka jing duai ki kerpat hala ki jong ki yeng hala ki jong ki rem peyeng ni ai ka ngu ka dem hala ki jong ki rem peyeng